Ki ong ba ka koi ka khia ka dei ka spa Henry hame kalia ka koi ka khia ka dei ka chingsuk ka batang ka to ka nengot ki bala benyo ya ka di hospital klam doktor ki nong pang klam dawai bat ka sarkar ka ba mala ka bom yo i ka jinjar jung ki breu jung ka kane ka dei ka jing sha jong ka me kalia healthcare system terkhat ka ne pidan ha ka wai ka shinong ka ba jingai hame kalia ki ba ek jong phe ki pang bat ka hospital ka ba jantam ka jingai kumbasan 4 kilometer Pimare state da ka bakirman ban pin im ka jim jingki Henry ha ka puar ba pipoi kala kham slam ka e ka banjang ka jala me ghia ka don san spa teli tam ki primary health center PHC bat ki sub center Henry bun ki bum tri kam shu namar ka jingduna ki nong tre bat ki tiar kita ha ki jaka banong kendong kum ha saw garo hil bat wes ka sehil ki don ki shnong ki ba ki brew ki hab ban ya ki chat hadu saw ne san kenta tang ban yo ka jing sumar ba kongsan ka India public health standard ka ajimut baman la ki PHC ki de bendon la kumno uwe doktor ka wai ka nurse bat uwe ulap inchan Henry hame ghlia palat lai 4% ki PHC ki tre kam klam doktor bat bun ki district hospital kimdon ki specialist kum ki doktor donat lane ki doktor ban sumari ki kinteng nada pi perkhat pa ki hospital sarkar kin pin im yapi perkhat arsin ki babun ki long ki beduna ki tiar ka bamut ba ki brew ki sha pin bor ban lech sha ki hospital private bat ki hospital private hame ghlia kin pin thli ya ka platin ka jumping ki jingthia ha ICU hanigram ka hospital ka bahe du jong ka sarkar ka badon hasilong ki la daplun ki hospital private kum ka wotlan bethani bat nazaret ki shimdor shipho hadu sanpho hajar shisni na ka banta ki jingthia ICU kador jong ka jing sumar sni do ka basuk hasilong ka kot hadu shilak sanpho hajar tengkang kat kum ka NSS o report ar hajar ka khandai jan rew pholai persen ki long ying nong kindong ha India ki hap ha karam namar ka jing lut jing sap ha ka jing sumar ka megal jaru ka dei ka wen lada village shaka jaka sumar sarkar ha megalya tengkre myo snyo kini ki kinten dawai ne hi he bahar se lelo ki dawai ki bakongsan kum ki dawai prestimol ki dawai penyap khyang ki insulin bunsin kim judon thikna ha ki hospital sarkar ada pidai kalong kumi ka armen ha ka shnong ka bajingai bajing ing jong phi ka don ha ka jingmang kami galia ka dei ka wei na ki jilla ka babuntam ki long kumi bat ki khunum ki bakhlan ha india bajing yap jong ki long kumi ha me galia kalong shispa khandai phanyongut na ki shilak ngut ki khunlung ki baim bajing yap jong ki khunlung badang kha kalong lai phasau na ka 6000 ngut ka kham he ban ya ka jingkhen kulum jong kari india bar ka wei plat 100% ki jing ka khun hanong kendong jong ka megalia ki dang kha haying namar ki hospital ki jingai palat lane kimdon doktor ha ka jingja bakar ki man la ka sekhon ka ambulans kolong ka bakongsan Henry ha megalia ki kali ki nong pang ki ja lane ki shimpar ban point ki kali ki nong pang 108 ha megalia ki long ki baduna bat ki bombiang ya ka jing pinyai bun ki kali ki nong pang kimdon ka jing kersan oksigen ne ki nong sumar bala pentibin kato ka ne ki nong shong ki yatho baki kali ambulans ki kentat benwan ha ka permit namar baki surok ki sniu bat jinglong bom shingan karukum sumar pang ha megalnya ka don ha ka jing e bat ki brew ki bamat jing e tam ki dei ki baduk ki nong kindong bat ki bapang ka sarkar ka dei ben pinbun ya ka jing kulut ha ka koi ka khia bat ben pentikna baya ka pisa la pendan kam hong don kam ban wat shushu ya ki doktor bat ya ki ru shampang bat ban bu ya ki ha ki jaka bakham kendong dei ban thoket ya ki kam bam sap ha ka tanat ka koi ka khia bat dei ban le da ka batang e ki hospital pai ba ki dei ban don ki dawai ki babiang ki doktor bat ki jaka sumar ICU hato ki nong ya lam jong ka megalya kin kendet ban re ban penbet ya kane ka rukom sansar ka bala jot lane kindang ya pet kat ba ki pai ba ki dang sha shitom ka jingjit ka dei ka jongki Henry ka jinjinjar ka dei ka jongi